Kumno paralog baro sashi senpan ngapediang subhai fi syakane ke channel jonga khasi terka. Da mentasing nginyeshatna da uni ukik ubashingam berpapang bha. Ngalashim uni apel laiteli te khoshwa kini ke snap kumne te dal adem nang tapadeng saya orderin. Mentash por leba poho apple mo tingin suya shatno de ini jingbam te hakakarai pade ngan ai makan kum san program uwe makan to de amul makan nga ashteng bet te pen shwa ikane da kala bha te mentangin sai thap na tu apple bangila deb orderin saking yakanish phangum ne tadam nangtas ashini pada nga ai si tengpela duna mo ka jingthang phila ban antadhi lada fikwa ban ashu sa ashu te saking to phang hadu bakandara khle bha to ka sini ban uni apple te sa ai so uni sojo nga shi shamaj he sai lang uni cinnamon powder shi shamaj da phi don utu ding am shu teliat hi ubes bahadang fresh am da phim dan te shu thiet na yoru na dukan tenga kanikala jam am tengan sei no khandian te uni pada ngan shu kham kumni kan tengan sabatai ka to kumlungi nye lemo hadu bakandala along bha kumni bo na shwai kani kamat peja tengala sim uni umaida shi pela umaida depan kenru ma ngal adap kenru lupa hi te uni baking powder ru ngi depan kenru ngashi shamoi ni baking powder ai bar baking soda ai tang khin dia ha shi khumur shamoi to khle shwa kumni bakan khle bha ka to ka baking powder bu maida mo tadem nang ta ai ka ne ka phnyang ru nga ai ashamoi he te nga ai uni vanilla essence nga ai shamon te saking baha da adem nang ta padengin sa khle berkadut ai berkadut kadut ngi deban shu antat bakan long khle baha bakan long milai kum to mde ban pen palat ne ban terkhong mo ai khendiat mde ban ai sisan ai kanikal along te mentang nya the na katuka apple ka bangila depen kre tingin saya khle bhai kani hadu bakan dala along bha deban khle kumni mo kum baking sa od padeng kumni da phila kumni am ubas bhate unu u cake bangi shat am ped hadu bakan dala long kum to te sa am phnyang kumni na ai da ka butter ru sa siang pada da kanika baking paper sa the nong to phila ban pendan kam da kanu ka bowl ru da phim dan kum kini da fishat ha gas da adam nang ta tu bangala adap khat am sa ai uni na lor kum ni kan ban kham i bang ban kham i tanat shu ma te da fidon ki cherries ne da fidon ki dry fruit ki tu ki so ru ai long bes bahar turu te nga ngadon uni u kishmish bayong nga ai do uni da fisha dhaka awan sabu shis pantry 4 degrees te sa ai ar power sun minute em to sa shuped hi kala long dem pat long deban check hi pe kani kala long kam ji am ka nika knife te long kala biang ngathare fly yo jimin to hi per long khoble shibun ba fly pe ikani ka video sngo bha like subscribe but share